Sa shisen pat ni ai ku blei pi paro na ka liang jong Good News TV ha ka kyrteng ka jong nong pin im jong i U Jisu Khrist ni ai ngo U Blei u la don kat lembat ngi ha ka ni ka miet paro ku wei ni la yo thia suk na ka jing ri ka jing sumar ka jong u ban ni ai ngo bu la pen kendet pat yang ni ka jing thia dang step bat bangin ya lingba ya ka ni ka sngi ban ashwa ya ka bangin ya ka ni ka sngi paro ku wei nga kwa ban pen kan mau lyngkot na Ka Ktien ka jong U Blei ha ka ni ka por bat ka benta ya ka bangala bu na ka benta ini jingpuson ni lyngkot ha ka ni ka por kalong na ka kitab ka jong Isaya ka lunong ka basan phulai bat ka khot ka basan ki kentien ki ba ong kum ne henrei la pen mong yo ne namar ki jing ringkang jongi la pen lo wet ya u namar ki jing le bam hok jongi ka jing pen chitom ka jing suk jongi kala long halor jong u bat da ki jing jingem snam jong u la pen khia yangi U Jisu ula sha halor ka ding pna na ka benta ban ba ya ki pop ki jonga bat ki jong phi bat da ka jing sha shitom ka jong u ngi yo ya ka jing im ka balai lut ka jing im ka balai lut no saitan bat na ka pop u Garibaldi uba im apreng kisnem khat praspa nyo hado khat praspa prapuar ulong uwei ubalak pen ki imbyang ya ka Italy ulalaru wat ban pen ko ngo ya shibun kisamla na ka benta ban ya le lani ban ya kun ban pen yo ya ka jinglat lut ya ka ri Italy lingba ki jing kren ki jong u ulala ban pen ko ngo ya ki babun wat bakin IT ya la ka jong ka jingim na ka benta ba ka Italy kan yo ya ka jinglat lut la ya thu ba uwei na ki samla ulawan show Garibaldi but ula keli na Garibaldi ya kini ki kentien ngap u ong kum ne if I fight sir what will be my reward larang ya kun sahab kei kan nong kabangangan yo lani men ay nong ayu yanga but u Garibaldi ula jubab yo tau samla but ula ong ye kini ki kentien wounds scars bruises and perhaps death but remember that through your bruises Italy will be freed uang ki jingmong ki dakmong ki jingam snam but hadu ka jingyap ru Henry kan mau baling ba ki jingam snam jong me ka Italy kan yo ya ka jinglat luat u Isaya utho hagan ka kitab ka jong Isaya ka lenong ka basan pulai ka khot ka basan uang la pen luwet ya u namar ki jing ringkang jongi la pen luwet ya u namar ki jing le bam hok jongi ka jing pen shitom ka jing suk jongi ka lalong halor jong u bat da ka jing jingam snam jong u la pen khia yangi U Jisu ula dei ban sha alor jong ka ding pna la ban pen luwet yu ula jingam snam bat ula pen mi ya la ka jong ka snam na ka benta ba mangi ngin yo ya ka jinglat luat u C.S. Lewis u ong ya kini ki kentien uang freedom always come with a price ka jinglat luat hi kam dei ka ba shiyo ei ka dei ka bang yap ban siu ya ka dor U Jisu ban pelat lut ya nga ya pi na ka pop ban long saitan ula siu ya ka dor ka barem da ka ula yap alo jong ka ding na bat da ka jingmong jong u da ka jingyap jong u halor jong ka ding na manga bat ma pi ki ba shap te mrawa ka pop ngin yo mat ya ka jinglat lut kalong tik kumalong u Garibaldi uba ong ya kita kisamla baling ba ka jing shitom ka baki kisha kan mau baki Italy kan yo ya ka jinglat luat u Jisu ula sha shitom ula sha penuet
ka met jo u kala luet, ka met jo u kala jaw ka snam. Bat bara ka jing sha shitom ka jong u, kat hadu boleh ban sha ka da ka jingyap alo jo ka ding na lum Calvary. Ben ban da ka jing sha shitom ka jong Jisu, manga bat mangi ngio e ka jing lat luet. Ka jing lat luet na ka pop bat na soitan. Ka jing kali ka jong ayo pi ha ka ni ka step, ha shua bangin yat ya ka ni ka sngi. Hatu pila mat mo ya ka jing penlat luet ka jong U Khrist. Lara fim pat mat. Ai baka ni ka step ka step ka pa pin pai shu u. Pin pai shu Jisu pin IT la ka jong ka jingim ka jong pi shu u. Ba pin mat ya ka jing lat luet ka jong U Khrist. Ka ba u la ai na ka benta jong abat jong pi. U Blei Un ku limai ni jingpuson ni ba lyngkot ha ka ni ka por ngini pendem ha ka jing dwai. Ni aingo ya me ablei ya ka jing donrinkat ka jong me. Ni aingo kerpang ya ka jing iit ka jong me. Ka ba mala iit kata ya ni. Bat na mar ka jing iit ka jong me mala ai kloy ban IT lau jong u khun jong me U Jisu Khrist ban wan sha ka ni ka perthei ban sha shitam bat ban yap lo jong ka ding pna lum Calvary bat ban mi pat ka sngi ka balai. Bat mala sha shitam namar ki pop ki jong abat ki jong e. Iarap yang i ko kenrat bayit. Habangin yat ling ba ya ka ni ka sngi. Ngin yat ling ba ki briu ki bala yo mat ya ka jing pelat ka jong me. Ki bala mat ya ka jing pelat luot ka jong me. Ha ka bangi ko kenrat bayit. Ngin yang scam hap deng jong ka ni ka perthei. Ka ba dap di ki jing pensyai di ki jing di ki jing ele ha ka jing im jongi. Ngin yang ki briu ki bala mat ya ka jing job bat ya ka jing lat luot. Na marla me pelat luot yangi. Ngin long ki ba lat luot da shisha. Ngin lat luot na ka pop. Ngin lat luot na usaitan. Ngin lat luot na ki jing te ki jing kum ki ba ka pop ka te yangi. Bat ngin long ki ba lat luot bat me ko kenrat bayit. Shim ko try yangi limba ka ni ka sngi. Bat yalam ki senjam ki jongi baro ki ba ngin shim limba jo ka ni ka sngi. Bangin mat ya ka jing kerku. Ya ka jing alam. Ya ka jing darnikat ka jome. Ha ka kyrteng ka jome U Jisu midwai. Amen. Tu Blei Un kerku yangi. Lingba jong ka ni ka jing puson ka ba lyngkot. Bat unya lam yang nga ba di pi lingba ka ni ka sngi. Ka ba ngi di ba nyat lingba U Blei Un kerku. Na ka benta ka buram jong U. Amen.